ka jinghikai halor ka sakramen jingpynskhem, ka bynta ba ar. Ka sakramen jingpynskhem ka dei ka jingleh niam. U Paulus apostol u la ong ha ngi, kaei kaba la leh ha phi ïa kaba phim shym la ïoh pdiang na U Blei? Baroh kiei kiei ki dei ki jingai. Kham bun sien ngi shim ïa ki jingai jong U Blei bad ngim da patiaw eh haduh katta katta ba ngin da ithuh ïa kita ki jingai jong U Blei bad ban sngewnguh ïa u. Ngi ri bha ïa kiei kiei ki jingai sngewbha bad kiei kiei kiba long kiba itynnad ïa ngi. Hynrei kham palat shuh shuh ki long kiba kordor bad kiba donkam ba ki don sa kiwei pat ki jingai kiba wan na U Blei, kum ka jinglaitluid, ka jingheh jingsan, ka jingroi jingpah, ka jingïeit, ka jingim, bad kumta ter ter. Haba kine ki jingai ïa kiba la ai ha ngi la sngewthuh shisha bad la pyndonkam pura, te ka jingim Khristan ka nang ïai roi bad ka nang ïai ih bad ka nang long kaba dap burom bad ba kan don ka jingim kaba kmen ba suk. Ki por bad ki khyllipmat jong ka jingmane Blei ha ka sakramen ki long ki por bad ki khyllipmat kiba da dap da kiei kiei kiba bha eh na ka bynta u Khristan. Ki long ki por ha kiba ngi phai dien bad ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ki jingai ba ngi teng teng ngi la leh bym suidñiew ba ngi la ïoh pdiang na U Blei. Kine ruh ki long ki por ba ngi peit shaphrang ba ngi khmih lynti na ka bynta baroh ki jingai ba U Blei U Kpa jong ngi un sa ai halor jong ngi ha ka jingïeit jong u. Ka jingsngewnguh ka dei ïa kaba ngi leh burom bad ngi leh kmen da kaba ngi shim ïa ka jingaiti na lade da ka jingngeit bad ka jingïeit ha kine ki sakramen. Ka jingïalam sha ka jingim Khristan kam dei ka khyllipmat, hynrei ka dei ka jingïaid lynti. Kaba ha khlieh duh ïa kine ka dei ka jingpdiang ïa ka Eukharist bakhuid, kaba dei ka jingai na ka jingai U Blei ha u ne ha ka. Hynrei wat mynta U Blei u dang ïai theh sei halor ki khun ïa ki jingai kiba khraw, kaba ma u ne ma ka u dei ban ainguh ïa U Blei. Ha ka sakramen jingpynskhem, U Jisu u theh sei halor u Khun jong U Blei ïa ki jingai jong u ha U Mynsiem Bakhuid. U Khun jong U Blei ïa u lane ïa ka la pynsngewthuh ïa kane jingai U Blei ïa kaba la ai ha u ne ha ka lypa, ka mut ïa ka jingim hi, ïa ki kmie ki kpa, ki paralok, bad lehse don ki sap ki phong, bad ki don ruh sa kiwei ki sap hok sap Blei, kum ka jingïaishah, ka jinglong paralok, ka jinglong ba dap jingïeit na ka bynta kiwei, bad ka mynsiem ïarap ïa ki. Baroh kine ki jingai na U Blei bad ka sakramen jingpynskhem ka dei ha ka por ha kaba u ne ka ki donkam ïa kine ban wanrah sha U Blei da ka jingsngew.